jingpule woman kasmi. Jingpule na ki kam ki apostol kelendong kebaar kadukot katsau arpu ar hadu lai pulai. Deu u Petrus ula yeng lem bad ki wei bad ki khat wei ngut ki apostol bad ulas dang bad kren da kesur pejam ha uta upai ba ko paraju bad pi baro ki basyong ha Jerusalem tu shashkor yanga bad sha mangan yathu hapi kamut ayu kane to shashkor ya kini ki ktien ko rang ba Israel u Jisu Nazareth ula long ubriu ya uba la pha da Blei kumba la pen i shai kedar hapi da ki kampela ki jingpela bad ki da kishin ki ba Blei ula le lingba jongu phi hi phi tep ya gane na ba kata kalajia hapdeng jongpi une u Jisu ya uba Blei ula rai lupa kat kum ka jingthmu bad ka sandur jongu ansa ai dino hapi bad bama phi pin sa penya da ka ba pha ya ki riu bamman bansa narpna ya u Henry u Blei ula pen mi pad ya u ula pilla ya u na ki jingkhum jong ka jingyam namar kamla long ba ka jingyap kante koidi ya u na ba u David ula ong shaphang jong u ngala yo i yaw try hakmat jonga barabor udan ha kakamon jonga kumta ngan om kuslai namar kane kado nu jonga ka kmen bad uthalli jonga ushat kmen kado jonga kan sngo shngan ha ga jinker men namar men om i no ya kamen sim jonga ha kanyam ra but men om sha ya ushakri ba i jome ban pon mera pen i hanga ya kilenti ki ba yalam sha ka jing im but men pendap yanga da ka jinkmen hakmat jongmi ko para ngadei ban kren shai kadar hapi shaphang ukpa te men jongi udaben ola yak bat la tep yu u bat ka jintep jong u ka don hang ne bat ngi hadu menta mene ola long unong yethu lupa ban ula tep bau Blei ula smai ha u bau wei nagi khun jong u unshong ha ka khet jong u David ula yo i lupa bat kumta ula kren shaphang ka jingmi pa jong u Messiah haba ula om shem la i no ya u ha ka nyamra ka do jong u kam shem pon u Blei ula pen empat ya u nehi u Jisu na ki bayam bat ngi baro ngi long sakhi ya kane ka jingshisha la kentiu ye u shakamon jong Blei bat anda ula yo pedang na ukpa ya umensim bokhuit bala kulat ula the ker hai ya une umensim halor jongi kumba phiyo i bat phiyo sngo menta kasi ka ktien jong utrai kasam khadan riu gar khot iwe hadu ar san bat henyo hadu khatwe do sumar yanga ablei namar ngawanri hame ngaong melong utrai jonga ngam yo jingba light name ko try melalong ke jingyo kenti jonga melong ke baro bangadon ban ngadon kam mebat ya ka bha jonga ngayaro yaw try unong ai buit jonga ngayai don yaw try hakmat jonga namar ba ujan ngam khuslai a kumta ka do nu jonga ka kemen bat ka sngo bha na ba men om it yanga sha kanyamra bat men om sha ba uba i jome unmat ya ka jingpon men pen i hanga ya ka lenti ka jingim
Ka gospel kat kum Matthew buku kil nong ka baar pra kan khot pra hado khat san. Kum ta ki kentei kilami kenrat na jentem lam tieng henry dab da ka jinkmen bad kilamare bandra yagani ka khubor babha haki senran jugu. Kenden ujisu ulapau haki bad ulaong kublei kila wan shajan kila bat ya ki jajungu bat kila mani yu wat shapting ujisu ulaong haki kila yathu haki para junga banlet galili hangta kinsayu iyenga kadba ki kintei kilit pai kato kat ningut kishipai ki baap ya kajentep kila wansha kanong ba bat kila yathu ha kirang ba lingdo kat kaba laja kirang ba lingdo kila yakindu bat kitemen kisan bat kila yasubun kila ai tingka shikat de ya kishipai bat kila patha kumni pideiban ong baki senran jungu kila wan ben miet bat kila tu ya kamet jungu kat ba pidang jo thia ladaw lad untip ya kani ngin sa pen nget yu bat phim dei ban khuslai kinong ap kila shim ya kada kapisa bat kila le kumba la ai buit yiki ya kani ka khana kai kidang yathu hadu menta mene hap deng kiju ka gospel jong utrai